excuse me. Ki komen ki bang ia po ki social media platform kan kar kom yai jong ini ba kini di ba penyap yai kena kersan buar ibadang news nam karita kalong hitek kumba job election abang ipe ya kiwe ki social media platform ngi komen ba kidon ki komen ki ba amin siam ki kulit baki tray sutom ban yo kem ya ini ba kini di kidon ru ki komen ki ba komen bat ki ba tap keti namar baki la yo ban kem ya ne priyo ba penyap yo kena badang news nem kidon ru ki komen ki ba ai da ki jing komik ba da ki jing samrki namar lese kadai ka jing komen ya ki pai ba bakila yo ban kem ya u ki komen ki ba komik ba ki ba samrki namar ki pai ba ki year kom ya jung u kum u he bulet lane u he sarkar ko slai wat lau don ka jing sha toket bat ka jing sha bisar ki komen jong ki pai ba ki ong kar kom ya kalong hitik kum ba job election bat kidon ki komen ki ba ong pat kar kom ya kalong tik kumbala job ya katama iran abang ipe ya ka post jong uti swen ni po ka instagram mi iba ki komen ki buona ki ba komik bat ki ba samriki ngasno kumpan su ka po lada ngapet ya kita ki komen ki badon ha kata ka post enre ngaso komen ru ka juga por namar bakila yo ban kem ya une ubriu badon keti ban penyap ya hybrid kersan buar ibadang news nam karta Kublai subun kublai sejar ngu ya pi baru ki baju kersan ya ki video hakane ka channel